Oh, you! Oh, you! Karat jawai kum baju longman la usnem ha ka pratarik leber, hapo ka jing pe jing penyai ka dor barniam, kala shim ban pendap ya kalek niam, thok lang do haringkat ka jing ya shim bentalang ki syakri niam karat, nadu udoloi pator lang do, ki sangot ki wasan ki prakur bat ki khun karat. Kani ka jing lek niam ka long shi benta ban aingu aidam ya ulei lang do na ka benta ki jing kerku balayo, bat ru ka long shi benta ka jing pen kentang ki khun karat, ya ka mei maryang, ka bala thek sei ki jing kerku ha barok ki liang. Ya ka jing lek niam ni kenya aingu akhmat kaduan umo lang do, la pendep da usangot password haringkat ka jing senran lang usangot pa kenteng, bat usangot pa subon, ki bedai ki lai sangot jong ka pateng khun, pateng siu ka kur sokpo khat ar warnai. Nalor ka jing lek niam ha ka ni kesengi, ha ka jing penyaj upator kum usyong kenor la penlong ru ya ka dor barniam, ha ka balaya shim bentalang da ki kenyi, ki riurang ba bat ki khun samla ka senyerat. Bat kamat bala ekran yatai kerpang hakatai ka sengi kalong, ka baha ka benta ki prakur, prakamai hakaniam. U doloi waihe puramon kenjing ke mukli ka niam kli ka elaka habaya keren, ulaya thuk baka nong rim jong ka jing pendep niam hakani ka sengi, kalong baki khun ka raj ka shnong ki pen i ka jing puram, bat kenkor ya ka mei maryang. Ka bala thek sei ki jing kerku ya khun bendriu habarok kiliang. Bat hakani ka sengi kat kum ka adong niam, ki khun karat kimbet bantrei ban khata ane ban le kino kino ki kam da ka ba penjat bat pensniu dur ya ka mei maryang bat ki saudong saukun jongka syuk na kaliang udoloi u airu ka jingkit bok kit riang bat ki kentien ai mensim ya barok ki khun karat ka elaka kari bat ka jai benriu ba kumba karat jawai ka la ban pendep ya ka ni ka jinglek niam menta ka sngi hapadeng ka jing syongkun syong blai u khmi lenti ba ka jing pendep ya ki we ki kam niam hapo karat ka elaka ha ka nong rim jong ka shat niam be ding klam kin long ki bayaj be ya renti bat ipu iping Alne kasi ini ha duban blai lang do. Karat juai na pendep ka ya ka thok lang do thok lang pung. Ka jing ingo yo blai lang do waman blai rangkau. Nei bentau ikut ku kerdo euro ki kon yang karat ke chnong. O biang gi hai chai ai kia hai rep ai riang hai thung hai tep hai ki ai khan hai kamai hai ki ji. Mangga jing lek niam wa siap sok siap komen. Wa upsungot unong pendep niam de ewi kuarta wa kecing pendep niam man go komet ko bah kamen skemi kamada pendep ya kan kecing lek niam hai ni klo kentang iklo langdo iwa ki kon garai ke chnong o ya kre langge nei benta wanra ei bahai ei miet ei ko ei jinger nei ba nau ni ulom klo langdo ai nau ni ulom kentang yang garai ke chnong Cibon jing kerkui wa ewi kala air ko siap sok ring mesin ewi ki umbam umdi upsa ya woro ka chong jwa ki im atul ya sodong yang om karam te kermes skemi wa ka jing pendep miam nom tor ko wan ra go jing kerku handrai ka jing pendep miam man ga nei bentau kentang ya ka jing bru yang o im ya ka jing im tibru tiblai o gi ko mai de hok amru man bru o im lang nei bentai jing maya para bro, wajib maya yang kamariang, kam jole o maya yang hukum adong yang belai.